Naka jing saki ek jing sedang jong ki ba ka than pathar kma kumju ki balet ki bawan ha pathar kma bat kumju ru ki long yeng long sem bat ki dukan ki bale pathar bat bret pathar ye ki jabo jabany ha kawa umshan khamtam ha ki banta balong pedeng hashrong pathar kma ka office USDO pathar kma civil subdivision kala bu sundan dag jing maham sha baro ki ba ki badan ha ka than kentup nadu ki long yeng long sem ki riushimet ne ki dukan bakim day ban bret bathar ye plastik negi bilor hagne kawa lani hagin nala pentuj namar ka wanra ye jingjot kamariang bat ka jingjinjar ye okhon benreu lembada kani jing maham ka office USDO pathar kma civil subdivision kala buru de jing maham baladalap yeno ki badang beteng ban le ye kani jing bret bathar ye ki jabo jabany ne le persya ye kani jing maham kingat ha ka jing penchitom kat kum ka an ha ka bala kentu ya baro bagian ayah ke jingi terelang nadu ki rang basnong ki nong ilam senong bat ki kenhon baper bagian ayah ke jingi terelang kenang bakamariang kan long bakhoj bat ka baitenan